Kublaya pi pelok boro, sai sen biang ngapliang subhai pi syakane ka coberlang song tiang channel. Hakane ka video mutasengi ngan batai biang ya pi yakane ka film Ashki number 2 hadian chongka Ashki number 1. Kadai ka film ka blaak da u Aditya Roy Kapoor kum u Rahul Chekar bat ka Shraddha Kapoor kum ka Arohi Keshav Shirke. Yakane ka film la release ha ka 18 tarik April trong usnam archar khatlai. Sapet yakane ka video hadu bekun prinsatip ba balai urahul uno ayap yala chong. Habas tangga film lapan iya ka wei ka konsert show ka balalong hakowa hakeba kipit ba da ki hacarngut kidang iap bat khmi anti ya unong ruai ba pau bah ha kata kapor baka kerteng chung udai u Rahul Chekar udai unong ruai ba pau bah ha kata kapor bat dero unong tho chingruai ha kacu kapor kat ba ki jing babana kidang yai sai Rahul pan udang don ha kacing dikian te kumta une ubde pinyai yakane konsert ula ong ya u Vivek ba un khot no ya Rahul namar mla dei kapor chong u ban wan ruai u Vivek udai u mani char chong u bat ha kacu kaporu udai u perlok uba e chong u te kumta u Vivek ula khot ya u ban lej no sapo stage kumta u Rahul ru klem da penslem ula lej no sata sapo stage ban ai ya kacing ruai ha kata kacing ruai jong u kipit ba kila ya risa syait nda kacing kemen namar ba kila sotenat pelat ya kasur kabas iang kacong u pen ban ha pedeng kata kacing ruai ba sotenat jong u ladon uwei uba bisni uba kerteng u Aryan uba la penthut bat kawang tiar syabadon mo u kumta anda ula yaile khambon sen urahul ula le syo yu u bat ha kata kapor lawan lat no ki skorti kumta u Rahul da kacing dom ula sim ya ubilor balo adi artan bat ula mut ban phet no nangta u Vivek pan ubadai umani char chong u ula khang yu ban len namar u ong ba ude ban pendep bej ya kata kasyo bat u Vivek ula ong ba ka kamrwai kadai ka kam ka chong u bat kumcu ru kadai ka ching im chong u syu ru u Vivek ula ong yu u bat ula kedau yu ba nado balawan ya kisho bahe kumna London, New York, Australia, Henry amdon uweru uba yatre lang bat me namar ba medei unong di. Henry u Rahul pat ula phaktien yu da ka baong ngam samdi ban yap Henry ngan yap namata kadi. Bat ula phet sendon no nang ta. Ha pedeng kata kacing nya kali chung u rangkat kadi surai thau ula chan lek lembut pemban ya ka wei ka kentei ka ba kerteng ka Arohi kumta ula phai no ya ustring chung u sharot kumta ula shei no sha kendong deng namar ha kacing deng yi khmat chung u bat ha ki riam chung u ka Arohi kam sham tip ya u ba udai uta unong ruai ba pau bha kumta kala berngem yu u ban tamlang ya kata kichuhur mla hoj hapo madan kumta klem da yo ikren bha kila ya phet no haden kata u Rahul pan ula lej wat kiyat namar baka kiyat kala lut no te ula lej poi pemban haka wei kabar lene ka cikadi kiyat haka ba ka Arohi ka belarwai haka ta ka bar bat ka barwai ru da ka cirwai ka chong uhi u Rahul ula sengau lengo bat ya be ya kata ka sur bas iang ka chong ka te kumta ula khot ya ka sharot bat ula kali kerteng ya ka bat ula yaro ru ya kasur ke bas iang chongka te klem da yo kren pengkun ya u lawan ring bat lawan khot no u mani char chong u namar bla men karu kala mi no nang ta bat kala lej silayeng u Rahul pat hak ching sanut ya ka kumta ula lej sayeng chongka anda kila ikren hang ta u Rahul ula yaro sibon ya kasur ke chongka bat ula kularu ba un penlong norwai ya ka daga ba penitho ya ka ha usar chong u bat ula ong ru ba kadai ban e no ya ka to ka kamruai chong ka hapo bar kumta ha ka singi ka babon ka Arohi kala lej pan no ya ka bai bela chong ka na une utrai bar ha ka ba kala lej ruai ha ka ne kabar
Hapdeng kata kacing pan pisa congka lawan lab u Rahul. Te kumta la elam no eka sya Mumbai. Bat anda la poi ha Mumbai u Rahul ula ong yaka Arohi ba kadai ban phon yu anda kala yo semkat thamai. Kumta ka Arohi ru kala wan no selayeng la chong. Anda kala poi halayeng ka Arohi kala etho ba kala no yaka kamruai congka syatai sya kowa namar ba la don uwei ubreu ubanyarap yaka menlong norwai. Henry ka keme congka pat kala dom yaka namar ba kala lej no yaka kam syatai. Anda u Rahul ula kendo ya usar cong ula itho ahu ba la don ka wei ka kentei ka barwai habar ka ba kerendang congka kalong ka bas yang haduk kata bat ka ba phla haduk kata-kata. Syo u Rahul ula ong ru ba dang biang kasur congka banyanga. Te kumta une usar cong ula ong ba wanyalam yaka te ngin saya peng. Kumta dak cingkemen u Rahul ula piam ya u ta usar cong namar ba ula sya ban wanya kendo yaka. Kumta ka Arohi kala lej sadukan ben lej thiet simkan. Te kumta kala yo simkat bar kala phon ya u. Henry kat ba u Rahul udang mut ben lej syau yaka Arohi ban wanyalam sya usar cong te kumta la sya syo no ya u haki breu ki bom itho. Kumta yo alat ben sim yaka phone ring congka Arohi. Kumta ya u Rahul la ilam no sya hospital. Anda la poi ha hospital u Vivek ula ong yaki doktor ba kamdei ben lik kanu ka khobor hak ba yadei bar kacing sya ya u Rahul. Ka Arohi bet bapli ke bom tip ai kala yai phone ya u Henry ka mobile cong u Rahul la bat da u Vivek. Bat u Vivek ula ong ba u Rahul umdon namar ula lej sakawai kari namata ka syu. Syu u Vivek ula ong ru ba kadai ben phone anda adap arpo sngi lene arpsan sngi. Kumta ka Arohi bapli kala kuflai bahaya kata. Bat anda u Rahul ula khamti breu ula keli syapang ka Arohi ba kecupuan Henry une u Vivek upai kten ba uong ba kam cupuan menu-menuru. Henry ka Arohi pat kayai puan malak sngi Henry u Vivek pat ulen ya u Rahul. Anda u Rahul ula yo ya ka cingkoin ula mi na hostel bat vut ula lejwat ya ka Arohi rengkat bat u perlok cong u. Ka Arohi pat kelawan poi hadu yang cong u Rahul benwan wat ya u Henry kam syam ya u namar balai tho da ukat cong u ba uong ba umdon hagane ka por namar udon syakawai pat ka caka. Kumta ka Arohi kala mi na nang ta haden ba kala mi nang ta kala yu ifman ya u Rahul ba udon hapok kali. Henry u Rahul pat syam yo iya ka. Kumta ka Arohi kala dom yu ba kala bitari u. Henry kam syam tipat ba u Rahul ru ulaj wat yaka. Da kacing dom bat cing bitar ka Arohi kala wan phai biang no syajeng. Bat kala wan kendo ya u salim bhai ban pan kam biang na u. Anda u Rahul ula wan phai syajeng da kacing bom syam yaka u hom kat cong u ula ya tho u ba la wan ka Arohi menhin Henry kam syam ya u bat kala yai phone ru ya u bonsen Henry yo krentang ya u Vivek. Kumta da kacing dom ba kacing bitar ula lej sabodon u Vivek. Bat ula berngem ya u namar ba ulen ya kacing phone congka Arohi. Syo u Rahul ru ula ong ya u Vivek ba udai unong syon cu u namar ba u khanglat hapreng cong u bat ka Arohi namar u Rahul u kwa ya ka Arohi menlong ka norwai ba pau. Henry u Vivek ula phai u ong ba ngam kwa ba men klet no ya ka teren la chong bat ya ka sur chirwai la chong namar ba kane kadai ka kam ka chong me. Henry u Rahul pat ula phai yu u ong ba ngam don kam ka spa ka pheu lane kata ka kerdan. Henry ngan lej sakito ki ba don kam ya kane ka spa ka pheu bat ya kito ki ba don kam ya ne ka kerdan. Kumta ula lej no artan. Haden kata ula phone ya ka Arohi penban la sim da uwei ubreu u ong ba karohi kadang rwai haka bar. Kumta u Rahul ula wan phai sya office cong usar cong u bar ula khod ya usar cong u ban yalej lang syata syabar ban lejwat ya ka Arohi. Anda kila poi habar kila syam sisa ya ka Arohi ba kadang ai cirwai hakata kabar. Kumta u Rahul ula lej kren ya ka haka bastang ka Arohi kila dom ya u Rahul namar ba ka ong ba ula thok ya ka
Hanrei urahul pal ula kro yaka bat kumta kala kangu ya urahul te kumta la ilam no yaka sha ka chikatrei chong urahul ban wan ya kendu bat usar chong u te de hne ken ba urahul ula sedang ban hikai ruai yaka aruhi haden kata kacing training ka chongka kala dei ka por ban recording no yaka chingruai ka chongka namar ba ka dei ka sen kong yaka ban ruai hapo studio te ka syam ching bat ka ngeu la rany ha kacuk por namar ka ong ba kam dei kum habar namar lada ruai habar te lada baklaru kam lelei hangrei hangne pan hab ruai bah kumta rahul ula kro yaka bat ula pempau sendon ba yaka nado ba sedang yo yaka te kumta kelawan ban ruai ha kata kacing ruai ka chomka kita kibro kiba record yaka kila iro ya kacing siang rendang ka chomka bat urahul ru ula sukumen hado uta kata kumta ka kerteng chongka aruhi kala sedang ban pau bat kala sign ru yaki kontrak ban let ruai haki bon teliki film hakawai kasngi katba ka aruhi kadang let pediang yaka award ka chongka urahul pat udon haka ceka dikian ha kata ka ceka dikian urahul ula yo sngo ya armut kibreu ki kren spang chungu hanrai kita kibreu kem yu ya urahul te ki ongru ba urahul upanukam ya ka aruhi kum ka sakri bat kum karos ka chungu nomar ba karuhi ka dei ka khon ka bodong kumta urahul pat ula supet yaki bat ula phetno sayeng kumta ka aruhi kala nang pau ha kam ruai ka chongka penban urahul pat ula nangam haka kamdi ka chongu hakawei kasngi vivek ula wan sayeng chong urahul ban wan penmap na haden kata kila yi beng ha kata kacing sumkai ka chongki vivek ula ong ba don kawei ka phim thamai ka ba wat norway bat ula penbor ya urahul ban leit ruai ha kata ka film bat urahul ru ula tre ban leit ruai ha kata ka film kumta vivek ula kemen bha habayo sngo ba urahul ula tre biang ban leit ruai henrei ha kata ka ching leit ruai ka chong panban ka rendang bat ka sur chong kamlong su namar ba ula kerni palat haka kiyat kumta rahul ula no ya kata kam ruai ka chong ka kamru dan su bat ka pisa ban thet kiyat ru dan su kumta rahul ula khuralut ya ka yang borok kawei ban wat ya kiyat henrei usyam ban tang ya ubilor thli ka aruhi pat kala pentengan yu bat ka lech sim yu ba undi henrei ha kata ka cinglech sim ka chongka ula yu ban ya ka bek pisa ka chongka kumta ula sim ya kata ka bek pisa chongka ula lech biang sha caka di kian ka aruhi pat ka bala them sem pat yu kam chu ong ye ha ka wei ka sngi la wan usar chongka ula mai ya ka namar ba kala pep ha kata ka recording henrei ka aruhi kala ong ba nga kham no kam ya urahul banya ka kam haba urahul ula yasngo ya kata ula ong ya ka aruhi ba ka dei ban fokus ban ya kata kam ruai ka chongka khnang ba kan chop ha ka chingim chongka mat kanam chongkaru kan pau kumta ka aruhi kala kango ya ka chingong chongu bar kelawan mi biang sya ka kam ruai kat ba ka aruhi kadang perform hangta hapo stage urahul pat udang peckai ya ka ha kata kapor lawan uwei unong thok kot khobor bamut banwan interview ya urahul ha ka dei bat ka chingye dei chung bat ka aruhi hanrei urahul pat ula kentai ya kata syuru unei unong thok khobor ong ba don kibrio ong ba urahul upanukam ya ka aruhi kum ka entertainment ka chung haba urahul ula yasngo ya kene ula dom bat ula show yu haden kata ka cinglei show ka chung ya unong thok kot khobor ya urahul la syak kem no daki pulis bat haden kata ka aruhi kala pelait no ayu nakti ki pulis kadai hakacu hi kamen unei usar chongka ula wan sayang chongki bat ula ong ba karuhi kamdei ben yakane kam ruai chongka kadai ben beteng bai yakane kam ka chongka hanrei ka aruhi pat kam tre su ka ong ba nga kham nong kam ya urahul ban ya ka kam bat ka ong ru ba urahul umla ban im klamaka bat karu umla ban im klam urahul bat ya kato ka kontrak ba de sign ru ka ong ba sa penduk no namar ba ka ong ba ka kanri ya urahul bat sumar ya hado ba unda koi na ka ne ka cingpang kerni kiyat ka chong
Bat u Rahul ru ula i asngolut ya kata kecingkren congki nabathia. Bat ula asngotho ru ba peleng mo u ula dei pemban uta umau congthut ha kecing im congka Arohi. Te andala syai ka beneng da kecemut ke basneu ula pun hapot mesem lacong ula pengkemen ya ka Arohi uong ba ngan sakalano kacing im conga naduk mata sengi bat ngan buk pukram ru mengan lej no syacim bat ngan bam ru kecimbam batai-batai. Haba ka Arohi kala yas ngau ya kane kala kemen baha hatuk kata-kata. Kumta ula ong ya ka Arohi mentangan lej simbam no te tang sipang ngalawan kumta ula keduk ya ka Arohi. Ka Arohi pat bapli kabam syam tip ya ka cengmut bare kecong u kala keduk ya u bat kala ai khuble ya u. Henry kata ka cing keduk kecong ki kadai pemban kasngi ka bakaddu ya ki. Kumta urhul ula sim ya ka kali. Kumba ula mut bat kumba ula themu ula lej no yap ya lacong na cerong cengking. Kumta ya kamet ceng u layok tam no daki polis. Haden kane ka Arohi bapli kala yam bar kala susi kthang. Bat ru kala dom bar kala bitaru ya kane ka cingle ceng u Rahul ba u la penyap ya lacong. Kumta kala lumlut ya kita kitar baro ba kala mut ban lej no bat ban mi no na kata ka caka. Henry hakta kapor lawan lap no u viveng. Bat ula kli ya ka Henry ka kala ong ba kenlej kat saba kaleng. Henry u vivek bat ula ong ba ka kamdei menlek kumne kadei ban sutho namar u Rahul nado nengkong kisngi ula kulare ka ba bakan long ka nong ruai ka ba pau. Henry nakata katau u Rahul u ong ba kwa ba unlong umau jongthut hak cing im jongka te kumta ula no yap no yalachong khnang ba ka Arohi kan keu haka kedan jongka kum kata ka nong ruai ka ba pau tam. Haba ka Arohi kala tip ya kane kala sengau melung bat kala klet lut ya ki ai baro ka bala chia te menta kala wan phai biang sya ka kamruai. Kumta baro-baro kala ikemen lut. Kumta kum kadak cing pensanam ya Rahul. Ka Arohi kala kular ben sanyo ya ka kerteng congka kum ka Arohi Rahul ceker. Bat de hang neru prolog ba kane ka film kala poino sya ka bakun. Ladai pi internet kane ka film sa share, like, but subscribe yang ka channel. Kena bangan sa pemi shosho ya kum kini kecaj story cingin. Kublai sibon ya pi baro.